ka Bible ka ong ba umdon manuro ubachanay ubom chule pop ngalale pop punsin bat ngangit ba piru pilale kumcho Henry menta ngakwa ban kren sha kita kibas ngoba ka pop chongki kalong ka bakraw wat play umla man map lada pisngu kumta lada pisngu le rai na ka banta ki ki ba pila le bat le se pisngu le rai pisngu jam daw ne pisngu pop hadu kata hadu ba pila sngu telot watang banduai na ka banta ka chingma ngakwa ban ai jing karman ya pi banduai da kini kitin jong ka jing tho ba khoi kasam san phawei ka dei ka wei na ki sam ka bakar pang ka dei ka sam jong ka jing kala ka ba mot tilada phim yo kan tin banduai lada ki jing mut jing par khat jong pi ki dap da ka jing sngu tngit la ne ka jing sngu pop sange shipor bat tongin ya duai lang da ka ne ka sam san phawei to isin yanga ablei kat kum ka jing jong mi tu pendam ya ka pop jonga da ka jing sebun bakraw jong mi to sat par ya ka sang jonga tu pen ko yanga na ka pop jonga ngatip ya la ka jing le palat pat ka pop jonga teng kren ya khamat jonga persya ya mi tang ya mi ngala le pop ngala le ya ka ba pen ngosi ya mi kumta me de hok ban pen rem bat me de yu ba hok haba me bishar hak mi yang ala kha ha ka pop bat ha ka pop ka kmi jonga kalapun yanga namar ba mi ya ka jing khoj ka do not to hikai yanga ki jing maya ka jing start to sunreit yanga da u hisop bat ngan sa khoj to sat khoj yanga bat ngan sali palat ya kayor to iPad yanga ka jing kemen bat ka jing sngob ha ba ki shiing ba me lapin ken kin shat kemen biang to tap ya la ka khamat na ki pop jonga bat tu pendam no ya ka pop ka sang jonga baro to thau hanga ka donut ka ba khoj ablei ba to pu hanga ka msim ka ba thamai bat ka ba yai ne wat be no yanga na khamat jong mi bat wat weng no nanga ya umen sim ba khoj jong mi to ai biang hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong mi bat tu kersyan yanga da ka men sim ba jensur tingan hikai ya ki riu pomman shapang ki lenti jong mi bat ki nong pop kin sawan phai shami tu pelat yanga na ka jing yap ablei nong ya rap jonga bat utle jonga unsa ya ro jam ya ka jing bha jong mi try tu ple ma me ya ki remyang shintur jonga bat ka shintur jonga kan sa ya ro ya mi naba memmon ya ka jing knya bat lada ngaterwa ka jing knya thang ru menom riang satya ka jing knya jonga kalong kamen sim ka bas ngosi ya ka do not ka bas ngosi bat bas ngorit ablei men om kantai to isin ya ka sion ha ka jing subon jong mi to te piang ya ki kenro ka Jerusalem hangta men sapriang ya ki jing knya ba ho bat ki jing terwa thang batli en sa terwa ya ki masi kertong halor ka tuan jong mi para bangi to the why om dei namar ba phi shep ting ya ka tu jok om dei tang namar phi kwa ka kerteng jong phi kan don ha ka kitab jong ka jing im Henry namar phi sngo thu kanu ublei u je phi bat kanu ka pop jong phi ka pan mong ya ka do no jong o ka jing sngo sik thang ka ba shisha ya la ki pop ka dei haba phi wan ha khamat ublei bat phi ong hadu na du men sim ko try jonga
ngai ti lut ya la de hami klem ma me nga thlot klem ma me ngam don bor nga shania lut hau Jesus Christ ka sam san bhawe khat new ka ong ki jing knya ki ba uplay upriang ki de ka man siam ka ba si ka do not ka ba lamong pat ka ba kroi ban kla ka ba mot uplay man om kan tai nga ngei ba haba pi wan na khamat uplay da ka do not ka ba ai ti lut hau bat ka ba thrang ban kla ka ba mot kata ka de ka jing knya ka ba usngo tanat uplay ui ya gitu ki ba wan sha u da ka jing sngu thu ba ki la le pop sha ya ukupa u ba halor tam u ba dap da ka jing snai bat ka jing i te kum ta tongin ya duai lang pa ba khoi bat ku play chonga ngi kwa ban im ya ka jing im ka ba khoi bat ka ba pun sngo ba ya me ngi kwa ban im klem da ngop shu ha ka pop tu pun khoi ya ngi atrai ngi duai ba ka snam ba kodor chong Jesus Christ kalat kabala tu halor ka ding phna hakal bari ban pung khoi ya ngi na baro ki pop ki sang chongi milong uplay ubadap da ka jing e ubadap da ka jing smosen ai bat ka jing is ai tu sha skor ya ka jing duai chongi menta ko play ngi kwa ban long ki briu ki ba im ha ka rukom ka ba pen kemen ya me ka ba pen don burom ya me bat ka ba ko ngu ya ka tien chong mi namar kata ngi don kam ya ka por chong man sim ba ko ban ya khun persha ya ki jing pen shoy ni pat skem ya ka tien chong mi ha ka sam chispa lai khot khat we ha do khat lai ka ba ong namar kat ba jrong ki beneng halor ka per thei kata ka jing e chung u ya ki ba shep ting ya u kat ba chngai ka mi ngi na ka sep ngi kata upin chngai ya ki pop chungi nangi kumta kum ukupa ubai sngosen e ya la ki khun kumta ru utrai usngosen e ya ki ba shep ting ya u tu ai bor ya ngi ban job ya ka pop man ka sngi ko play tu pelong ya ngi ki khiu ki ba khot ki ba la ban kre ban shakri ha ka hima jong mi ngi wan shami na mar ka tin jong mi ha ka Ezekiel lai bhawe de khot ar pho san ar pho new ka ong ngan sen re da ka ka ba khot halor jong phi bat phin long khot ngan pung khot ya phi na baro ki jing cha clear bat na ki play thau jong phi ngan aya phi ka do not ka ba thammai bat ka man sim ka ba thammai ngan weng ya ka do not mau na phi bat aya phi ka do not do ngan bu ya man sim chonga ha po chong phi bat belong ya phi ban ya ha ki hukum chonga ko try i kmet chami ban pung khot yangi belat yangi na ka do not ka ba na mar ka pop pung khot yangi atrai ngimla ban pung khot hi dala de henry mela ban pen kala bat pen im thamai yangi ni ai jing ya ro ya ka kerteng ba khot chong mi u jisu ni ai khoblei na mar ka jing e bat ka jing snai chong mi mem sem la pen sitom yangi kat kum ki pop chongi henry mela khot yangi ban kala ka ba mot ni dei hok ban yo ya ka jing yap na mar ki pop chongi henry mela ai ya ka jing map ka jing siu spa ka jing im bom chukot na mar kata ni ya ro ya mi da ka jing spoon pa da ka jing snai chong mi ni la ban long ki ba khoi bung khoi ya ngi atrai ha ka kerteng chong Jesus Christ ngi wai amen